Kohemen ko para bayin how try Jesus Christ. Ngiyos ngo na kajimpule bening ko. Kadaw patinray kapapelong yaki Jaitbynriew Israel ban sausi. Kadaw kapapelong yaki Jaitbynriew Israel ban jot. Banyai lempa ki jingjot kawe hadin kawe pa. Kadaw kalong kila bujli ya usib. Nadu kapor uble ula jid yaki. Nadu kapor uble ula pinkerpang yaki. Uble ulang usim joki. But uble ula yale yakatema naki posha ki por haga jingim jonki baki lalong ke ba komen baki lalong ke ba job haga jingim jonki. Henry kadba kila stang ban yu yaki ri ba marjan yaki sim ki ba marjan kila stang ban kalat ya uble pinban kila stang ban wad yaki sim na padeng joki ki pait Israel kila long ri ba kerpang ya upait ba kerpang na marba ublehi ulayale yakatma bat ki ri ba marjan bar kila ting yaki bad ngiyos ngoro kajimpule minin kinong Philistia kila stang ban ong ublay joki paid Israel ki don hapadeng joki te minta nginumla ban job yaki katasin ublay ulayay rengkat batki katasin ublay ula shindi yaka jingang nur joki kimshim la kuslay kindi atru namar ki jing kuslay joki kalong ke jingku selai jong ublay kitema jongki kilong kitema jong ublay ki jingjinjar jongki ki kalalong ke jingjinjar jong ublay but kilas no suk mensiam namar kaba kia kendo jinge kila paisha ublay bad ublay ula wanchi sindon banyarap yaki Henry kaya kabalajia kilas tang balong ki basarong kumpalong mangiru kata katpa kidang ngidang duk ngits ngau talot ni paisha uble Henry nadu ka kilipat ngistang ban oi bagata ka jinglong ba minshwa la kala mintang ngilong compare si bon pat ngilala ban yang halaki jongki kijat ngimdon kamshu ya ke jingarap jong uble kata kalong ka por ka wandrong ya ka jingjot ha ka jingim ka jongi bad nadu kapor ki paid Israel kila ong ngi kentai ya uble hi ula ong hau Samuel de ki kentai ya me ko Samuel Henry kila kentai ya nga ya uble balong siem joki sha yaki bakin pan ya usiem ai bakin don usiem joki bakin stang ban snow jinjar tenteng habang ilong ki ba mutlop ni pan si pan ya ka babam de ban pan bangile si le ya ka babam de ban le ublay unsha yangi ban yomati ya la de si met ya ke jingjinjar nang da ngin stam banong pleng ngila bakala pleng ngila ya bakala ya ke lindi de na marka takadaw minda ngis ngo jinjar but ngi baro ngitip habang is ngo katlat lada deki rispane ki bastard ne ki badon buns ap ki pong jong perte haba ki ngis ngo kot lad ngidon tangka we kalindi kata kalang kalindi jong oble kaddu kadwai hage jingjin jar jongi ngi kwat yano ngi kwat ya oble ble ngim don lachu ya rap yagi Henry katbang ngidang yai daga jing sorong kalam kin ble hangda nginum korchu ublay ni perkat de mangi balong ki bakam krau de mangi ngilong ki balaban lena dong shadow kane ka de jinglong briu uno briu kano ka briu pastang ban sarong ba perkat
minta ngim don kam shu ble ngim don kam shu jing yarap jong no ngila hi ban manage marwe ngila ban pinyat marwe hangta kawan ke jingjot hangta kawan ke da ki jingjia babun jait papin sausi yangi ngila ban le ngila ban paid saudong jongi ban sautu yakani ban minta kini ki pai di Israel kila ong ngim tre bandon siem da ukun jame ko Samuel ngim kwashu yaki lingdo bamane ngidon kam yaki bryu kum ki bryu bamarjan jongi ngikwa bandon usiem kum ki siem jong ki Jaitbynriew saudong ngim kwashu ya uble ngim ngingia ba ngisnungia ba uble usen syariani tenteng hake jimbi jongi ngiru ngion ngisnungia ban duai ngisnungia ban mane baraboria uble ngisnungia ya kamas peit ya kibriu saudong jongi kimju mane ya uble kumba mane mangi peit ya kibriu saudong jongi kimju le jingya seng kumba leit mangi peit ya kibriu saudong jongi kile kabamon paling idon kum kini kiain ke role baro paling idon kamban kongu ya ka gospel paling idon kamban kongu ya jisu ai hangi ya usem kum ki Jaitbynriew saudong jongi ai hangi ya ka jinglong kum ki briu saudong jongi ngirungi kwa ban im kumpa im maki om de shu ban im kum ublai ubabata hangi kane kade ka jimma kaba ap yangi bonsi ladangi pet saudong jongi lada de kilam longomi longupa kikon samla kinna kidon kapo jongi kane ka jingyale ban pans im na way om de shu uble kidon ka jingkwa ban le ya ka mon la jong kidon ka jingkwa ban pinsau tenat ya lade da kene ka bor ka bangilum na ka pertai saudong jongi lada ngilum ya kieke baro saudong jongi yo kim deshu na uble kabamut ngin kit kalor jongi ya ki jingjinja kumbala kit ya ki pai di Israel naga taga ngitip nadu ka por pakila pans larangi puli ya ka history jonga jingim jongi pai di Israel kari kalapia arliang bad kilayo yakis ki basiniu kibala dino yaki shakikti jongi nongshul kila wan yalam yaki blaitau hakari jongi bad kila penbori ki ban mane yaki blaitau bad kila yai lempa ki jingjin jar kaba palat ko himen ko para minta kasni ujisu kot uveryangi lempa umensiam bakoi ballong kiba paisha utrai ballong kiba kala kabamod ballong kiba mane tang ya uble ballong kiba pediang ya uble kumusiem jompi ban ya kie baro jongane ka perte lem komta ka ap yangi ya ka jingjot kumba jia haga jingim jongi pai di Israel jisu be id karko kardo yangi pensle yangi pendimai yangi da kene ka jingi bat ka jingya de bat me namar melong usiem jongi yalam yangi sha kene ka jing sautu kalam mame ngim don jingim shu kalam mame ngim don sap ka pong ngim don kalam mame ngim don jingoi jingkya kalam mame ngim don kaspa ka peu kalam mame ngim don ka jingjop halor kibasuniu ya rap yangi ko jisu pensle yangi ko jisu da ka bor jangene ki yukrish pakui en ya ro ya utrai jisu Christ Jinom lai jinom amen.